Kisiphaungut kisamla jong kadong kathain mau krawat kilayo jeng mentoi lengba kawai ka program a jeng hikai ka belatip kum ka first aid kum guide course araja R4R balapanlong dak Southwest Khasil District Rock Climbing and Mountaineering Association ha kawai ni kajaka jengo kai ha Kenrau Milla Adventure Training Center and Eco Tourism ha Maurang Lang Southwest Khasil District. Hakani gasngi lawan ban penkut ia kani ka first aid kum guide course araja R4R dau ba Karnes Soshang MDC ka mau kerwat constituency haringkat ke jengodon langjong uba Pilestar nong seat president bat ba yo bante lang marwin secretary ka Southwest Khasil District Rock Climbing and Mountaineering Association lem bat kinong isim banta hakaju gasngi layo ban sam ye ki kusnam langba ki sernot shabaro kinong isim banta Puak ban pau kani ka por kolong ba kani ka fast aid kom guide course na kaliang jongi kom ka asien ni kwa ban le ya kani de namar ba ni yoi bakat kum ka jingi hai ka por ba ha ka bayade bat ka kam tourism ti na kaliang jong ka asien ni Temu ya kata kabede ringkat bat ka ASEAN nomor ni ka ASEAN ni don ru ka jingede bat ka kam tourism habangi hikai ki tourist guide he ti nak kata ka bangi haban le ikani ka fast aid kom guide course ti nak kata kolong bangi haban le ya kani dak ka bangin hikai ya ki tourist guide nomor ni haban prepare swaban biang mentangi yo i ba kampat biang ka tourist guide hakani ka district jongi hanai kelas dang ti nak kata no geleng jong ka ASEAN ni prepare no ya kita ki samla jongi bakin nong ki tourist guide te nakaliang jongi ka ASEAN ni haban sim ya kani ka benta ka bangi haban le ya kani ka program ni la pha sibun ki snong hakini ki area jongi ni nakaliang jong ka ASEAN ni la pha ko makhat lai kali ki snong ki seng samla da ke sti ban pentip siki bala kidon kanu ka ala kidon ki samla ki badon kita ka interest nam ta ka fast aid kom guide course ban long kita ki tourist guide ti ngila pha yaki re nginga susi bang le si kempat don kanu ka jing respect nam ta joki kita ka kam ti kim samla la ban wan sibun re kidon kini ki katokan ingut ki pradikot jongi hi ka bangi haban ya nang tertibit ya kini ka kam di den halor kata ka nungrim ka bakum ka ASEAN ni le ikani ka program kolong ba habangi gaji ubrio ban le ban yalami kini ki turis ni haban nangru ban yada ya ki ladaki don kinu ki jingmen saw mo ni haban le kani ka fast aid nang ta habede bat kani ka guide course kolong ka badon kam kolong ba na kalian ki turis guide ki de ban long ki brio ki ba nang ban welcome ki brio kata ka banong kong kumki samla namar ba habaki turis ladaki yakendu iki guide ki bom dalong ki break bawol ki bom danang ban welcome kapen long pen ban iki bakim sotna tena kaliang jongi ngi sim ke jigi kli ban batai phangata ban leru yakeni ka program masutho bakani ka dikam ka ba mangi bor khoj ngim pada kam tip kam pada kampau kini kadong katan jungi nakan mau kisan senam balalit no kaju kini ka program lala bat penong te po mulongwer bada ngakan mau ngayo ban pekai tu kapor kumno ki akiu ya kiriat kiram ki lum bat kerkom ban le ki safety bar khoj kalalong ka ba itanat kalalong ka jing ajing kai yang ki bompat jutip bompat juyo ban mat ya kum kani kam kani ka sniru nilai yang don bentang thi ban pe susu ya kirkom berkita ki prosedur kum no bangin bakin le swaban kiu ane ban her na kilum ane ki riat kiram ban sukuman mun iba ki kon samla jung ngi jung kani ka dong than kiladon kam tamu presiden ubalalong way niki national mountaineering uba mountaineer mongila manong kani gadong kathan ke jungi ubala ya mikmat apo ka national level bat kaju kopor bala bat bun teli ki snam kumu champion
abi ede bat kani ka kam subon ang ba kadi ke wen ni kam ki badon kam tam ha jing jungi ladang ipai saki force ladang ipai saki kam jong ki noyadari ke bolong ki sipai ki paramilitary ki don kam ya ki kum kini ki jat training kede si bentak no ban aji kai ki ba kinlong prepare nomor ba bonlong sipai banyada ya kari kelong ban hab ban long prepare ban kiwi kilum kiwa ban yare kiriat kiram ban cross ki wa ba wa san lane haki jinglong jiman jong ka perthai ke jungi ba tadi ke wei na ki benta ki ba ya suban ong ba ni don't come ya ki kun samla jungi bangin pensulur ya kena kam kaya rapro na ka benta kaya met ke phat ban don ke jingkot ke jingkia ban ne kita ka met manong ba ban fit lane ka met ka ba khan ka ba don borbor ha ka jingkot jingkia lemba jong kini ki exercise bang yi mangi le ban pang ki na sukman manong ba ban khot ban weru ki kun samla jong ni dong than bakin yatur sukmat ban simata bat wan ban yakndo I presiden jungi bayin bijin sedang bat kam ka ba adu kata-kata kum ka association ka badang sedang ya kene kam bat ngait skam ba long ba ka jitri stom ka jong kum ki member ki khot kini alam lenti bat ka jing sha stom jong ka sacrifice ka ba hi sim kene ka sinjam ka badang sedang kan long ka jing ku ya ka pateng ya kilawe jong ki kun samla jong kene ka tan ni ke kerman ba lomba ka jing don jong ka sami bon ki kun samla jungi ki ban long kita ki mountaineering ki ba lani kita ki nong kiulum ki ba pau po kri ba perthai ba ko mar kani ka de ko we ni ki kam ki ba la banong ba ka deru kam kamai jakpo la banong ba da kaniru ka lenti la de ban long kita ki beri bala tibet akan ki bata wat ban kinwat ki kam spy ki kam force ki badon apo jong kari India ki jungi ni ka jela ka khamsup na ka bata jong ki bala pas kini ki training tengah khot ngobar ya ki khon samla ba kimdei ban kerandin na ban kiar na kani ka kam nomor bang I ka don ka potential ha ki khon samla na ka bata kani ka kam tengah kerku kurdo ya kani ka association ka kerku kurdo ya kini ki no ki kam ki dukhat borok khoj ba ki ba kile na nek smart kan long na ka bata ki jingjop ki jupi ba jingjop jong kani ka dong than ki jingi ngai skam pinmi bon ki nang kiulum lani kita ki priu ki bala ban gele ya kini ki sports lani kini ki jingal kai ke ba iya ka pertai lalong ka wei ni ki jingal kai la banong ka ki jingal kai ka ba tam hodu kata tandre da ki jingal lam ti jupi kan yarap siboni kun sama jong ni ka dong than ki jingi tang ni kuntin kendiat ai ku le ki barok khat ku ble sibon